Hynrei kine ki sngi ka la don ka jingpyrshang ban dakhal ïa kine ki jaka raid da ka jingïasngewbha hapdeng ka sorkar, ki nongsynshar ka hima, ki nongïalam shnong. Nga sngewbha ai khublei ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Kseh Pohlong, kiba la pdiang burom bad ai burom ïa la u jong u khun jong ka shnong uba la jop bad pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban sangeh ïa kata ka project ha Lum Pongdeng. Ki la ai burom mynnin ka sngi ïa kine ki lai ngut ki nongïalam jong ka GTF lane kata ka Green Tech Foundation. O, katba une u samla u dang shah thngan, u rangbah shnong u la kren kohpia ban ong hana, wanrah noh ha shnong jong nga ïa kata ka project. Ban pdiang sngewbha ïa u Chief Minister bad ïa kito ki heh sorkar ha ka shnong kaba une u samla u don, ka dei ka jingñiewbeiñ, ka jingñiewpoh ïa ki khun samla jong ngi kiba mih shakhmat ban shah shitom na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka mei mariang ko ki paidbah. Hynrei ka jubab kaba ki nongshong shnong ki la ai mynnin ka sngi, ki la pdiang burom bad pynkup burom. Kane ka la dei ka por ïa ngi kiba im ha kane ka juk kaba mynta ba ngim lah shuh ban shu burom matlah, tieng matlah ïa kita ki nongïalam shnong lane ki nongsynshar hima ba kin leh katba mon lane kin leh pyrshah ïa ka hok jong u paidbah. Ngi donkam ban mih paidbah nangne shakhmat. Kata ka long ka jinghikai jong ka Voice of the People Party ban ai por ïa u paidbah, ban pynshlur ïa u paidbah, ban ai mynsiem ïa u paidbah ba um dei ban shakri. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ngi peit ïa la ka jong ka jaitbynriew ngi sngewdiaw ïa kane ka jingrit mynsiem palat ka jong ki. Kynmaw, dei hadien ka jingmih jong ka Voice of the People Party ba ngi la ai ïa kata ka mynsiem mashlur ha ka jaitbynriew bad ngi la wanrah ïa ka jingshngaiñ. Ko ki paidbah ba ïeit, hynrei ym ban ïaleh ïa kaba sniew namar ngi ïeng pyrshah ïa kaba sniew. Ngin shlur ïa kaba bha, ngin ym sheptieng ban ïeng pyrshah, ban kren pyrshah, ban ïatainia bad no bad no haba ngi sngewthuh ba ngi kren ïa kaba dei. Kata ka dei kaba ngi kwah ban pynsngew. Te namar kata don shibun bah ki jaka raid kiba mynta la shu die ha ki riew shimet, bad kine ki riew shimet ki la die kylla ïa ka sorkar. Hangne ruh ka sorkar ka la shukor ïa ngi ko ki paidbah. Nga kynmaw haba nga la kren hapoh Assembly ïa kawei ka aiñ kaba ka sorkar ka la wanrah, kata ka Investment Act. Kumno ba ki briew ki company nabar ki lah ban wan ban seng kam seng jam bad ban shna ïa kita ki land bank, lane ba ka sorkar kan thied ïa ki jaka ba lah ban ai sha kita ki company kiba nabar. Namar hangne ha ka jylla jong ngi ka don ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act, ka aiñ kaba ym shah ïa u nongwei ban thied khyndew thied shyiap. Ki nongïalam kiba mynshuwa ki la wanrah da ka aiñ ban pynneh ïa kane ka khyndew ka shyiap. Ki nongïalam kiba mynta ki kwah ban lilam lut ïa ka khyndew ka shyiap. Shano kein ngin leit? Hangta ki ong ba ngi la weng, hynrei da kane ka buit kaba mynta ki la thied lyngba kita ki briew kiba ki la buh ban ai bor ïa ki da kita ki raid ba kin die da ki 200, 300 acre. Ki jaka raid sha kita ki thaiñ raid Tynring bad kiba bun shatai bun ki la lut. U paidbah nongshong shnong um tip. Kam don ka jingïatiplang. Lada don ka jingïatiplang te sa lei ngin kwah tuklar ïa ngi. Ym don jingïatiplang. Por ïoh pisa sngewbang, hynrei ym tip dei ban ïoh katno. Ngi kwah ba u paidbah haba u ïoh u dei ban tip katno u dei ban ïoh. Katno la die kane ka khyndew shnong, katno la sam hapdeng nongshong shnong. Dei ban shu hun ba la ïoh.